Kah jingja Ïongkhuli kelalong kum ke jing kesutia ibabun habai dei bat ke jing kenat kaput ndai kamsem lalong pat yu menteri rangba ki menteri bat ru ki babun ki MDA handrai tangi ki katu katni ki bahapo ka sorkar Meghalaya Democratic Alliance ban supentip ikpai ba ki bapej yakani ka kubur habai dei bat ke jing kenat Ïongkhuli ka sorkar jela kamsem lakren hi dalade ban pensngau ya ke belaja handrai ke ke bapau kilat pathai kubur kadei ba kilat pathai kubur kilabu ik jingkli hau menteri rangba kondat ke sama kata haka penyutrik unaitung hadian laisingi bak sorkar Assam kalapha iki officer bat kanthub ru ki pulet bandait banphut iki post district ki belathung daka MECL haka arkunai terik u chairman ka state planning board u lambor malngyang harangkat ke jisan lang u ameli ka jirang uba sustenance sotun pat uba jisan sauk me maulong ki badai ki MDA hapo ka sorkar MDA kilali ban jurip ya katiga jaka bat ru penlong ya ka jialang bat kiroilam jong kisnong ki badan ha katai kathang khnang bakinyo pensngau pat shau menteri rangba hakawe pat kamentang iro baka jing lek no jong kini jaka sak Assam ka na ka daw jong ka ngimla belen bagi don kaptuk ande ki rangba sudom kiba ki try munuk bagi di ya kana jaka kana ngimla belen ne kata kadega jing sisa bat kene ka jingdi ke jongki ke pelong ini bangata bangi haduk bangi hap safar haduk kat ne baman ke porman ke sin kiwan kuntur kiwan rung segi jaka segi area ke jong te kumbong iwe ni ramba kila ikren menne bahabai dai bakta different policy masin yo song ikne lamba ki media lamba ki print media lamba ki kubur ki bapher ki patba kila sedang banyak ki ong ba ngingim la ban pedang ya kene ka different policy jong nama gimla balle puasa habangi iba kene kejingja kamde kame khalia bakuntur report katu juga jintip jongi kame khalia kam sele tur potang sitara tanrengi ka Assam ke yuan tur sekili report ke sam ke daban penne ban tur scan ngi ke pat de lemba ke song la tu lagi song ne ke peling kata b bakum jo ke mai puli ke badan hafron line jong na bola tinggi kerpat de isar badina planning board yang state dungi pat kumju ki MDA baru angut ni kerpat de berpindra ekene ke sorkar bahkan long ban pensau ya ke sur jong pat ba bangi nin yang scam na kota ka daga khando jongi na kota ka siap dungi nama la di kana khando ka siap daga jaj baru ko jongi ro hala hadin balawai ke jelang ba lambor lokpriang ban jubab ya ki jingkli ki balakli do shilong mel pat kawai na pedeng ki jubab ula pensngau ba kumbolong mentah bai dei bat kani kaman on hab ban up ya ke jingyalang kaba on long hakan rutrik unalar henry haba kli pat hatu ke sorkar kamla ban trekam ulong ba syam layo I ba kalong kumta kumu chairman jongka planning board tigrega kamram jongi bangin mi sakamat ban ya wan ban pet ban jongo nam dak ne jing e kaba ipai ba ke kendo te hajo por I ba jason ru daga ju hi kasur ngai rai ba nginyawan lang rengkat bat ban pet bat ban le berengkam kita ada giwai ga hang bang ko ban nomor ba nadu bajat ke jingja nomor ba musim lalap ba ong ba kandon ke jingkreng na kalian siam dan ye di siam dan ye home minister di kadetang pakai pilih kilat pakai kubur atau ke don yang ke seriousness support bagai keren siam bati na kalian ngejong siam ke jinglong seriousness ka dei hi na pasdang ba na du ka tayok lalai sho banja kini jingjia nila ya lek hapo gati ya ba inyo pasdang sho aning kong ye jekren bat hangtu daya yo panisham bat umetirang ba ka Assam MDA Sharma te ka agenda jungi kalong bait ba ban result ya kani ka long pending issue kapa nilajan poi ya ka jing rakhi ya ka jing dap san pusnem kanrai hadu menta ngempat syam lala banweng ya gini kijing e bat ka jela Assam today nama kata ngi sa syam kerki ya kani gamat ka bah khamat do ba shua la kumno shua bangin rakhi ya ka jingdap san pusnem jong ka jala ka jungi ngi kwa banyu I ba la kumno daga kamde 100% settlement handrai la kumno shiteng nagni ki khat atli ki area of defenses ngi hap ban la yaki nangkani ke jingwan ke jongki ka ba filap hingga ke jingkren ini kinong nong nagani para to enda filalap Hintin biang dia mereka kai pot sedongka, hin submit pat kumuai.
ada dai kumu Emily Simet nani kumu kaman nok state lan mo. Hi ka jingwan mentasi katon arbenta. Kawai kalong banwan ban ai Myntri ye ki nong song song. Kabaar kalong ban pentingna bagi jaga jungi ngimdei ban chu sha dakhol gumdo. Kabalai kalong ban pentingna bagi jaga kiba ladai hapo upo dusam jong kala jala jungi ude bit bansa hapo ka jala jungi. Ka jingpel sngau neki rongba snong ka jingpel sngau neki dekhot jong ki snong ki bophe kira pen sngau ba ka jing khaba khmat kalong bit ningkong susha banwanra ya kaman po ban pen khlan hagi department ki bophe kabar banwanra ya ki developmental program ngadang kren mene ngadang pensngo yaki ba MDA betul buram nak ni kathan ba soton lalong kumba idang yo ban prekam tang sistem sideng ngin press ya kijing dengan kijing dawa jong kini kinong song ban penolong yaki kawai ke bah khmat kalong kumno ban pensup yaki hakabagin register yaki jaga puta jungki banwanra ya kajigan hapdeng ka sorkar bat ki pagba ngila idong kam bala kumno ban wanno da ki officer napo ka headquarter jong ka district baginwan ban visit siya po kani kathan tang hangne ngakren ya ki jaka ki bodon hapo border nakalong hawes nafikran hapo Gentle Hills nafikran siya po Riboy bala kumno ngin penbor ba kin pentri kam no ya kani ka policy bat mai banwanra ya ka free registration ya ki jaka puta ki bodan hapo ki border kata kade kamat kabangidra hakmat jong tu chief minister Nakita ki jingsham ki jongki ko bakti batai menta small ne am there's a failure within the government kade ka jingtil jong sorkar jila ka bamenta badru ka bamentua banong ya ka failure jong ka sorkar bamenta ngam kwa banong ngi kata namar ngi haban kren ya ka ka bala ya menta ngala batai hing ong ba san phok gi snem la jet poi ngayo sibun tali gi sorkar hanrei mshim lala ban resolve tenrei nakliang jongi ngamong ba ka feel hanrei ka approach ka ya chman ka meeting ka ban solution ha ka handrutorik kade ka fees kaban yatai kumno bangina banwanra no ya kata settlement sisndon kamne shu bandan da kumoy bat ka ba khamung san kalong bangi next kam ha ka jelam jong u konrat ke sama nginla ban resolve ya ka problem ha ka ni katam itai dei bang kwam so alam ka jingkili ka bakado